Kejingkemen pat sa hisin ni kapor ka pamenta ngawan hakmat jong pi rengkat ba ni ketien ki jong blai nga kemen do kata-kata mga yo wat ban yakren biang ba pi sa hisin ha ni kesngi ka pamenta lang ba ka ni ketien ka bakot ka badan bor ka jong trai ka ketien ka balong ru ka syarak ha ki chat ka balong ru ka jing shai ha ka lenti ki jong i ai ngo yo blai ba ka ni ketien ka jing shai ai ngo yo blai ba ka ni ketien ka ai ngi ka ni ka bor ya ka bangin laban sngo thu shu kam tam yo jisu lengba ka ne ketien ding ta la fi kwa ban tip shu yo jisu la fi kwa shu ban tip kam ba yo jisu ka de ka ne ka ketien ka ba ai jing sha yang ni ya ka bangin laban sngo thu bat ban itu kam ba yo jisu ding ta kat banginang pulih ke ketien kat banginang pusan ye ke ketien kat banginang perkat ni ke ketien nginang isu ye ka dur ka basai ke jong trai nginang isu ye kata ka jingshi sha jong jisu lengba ni ke ketien tadai tanga sobang kat banang pulih ni ke ketien kalong ko mengiti bat nang ngam jeliu markat manang jeliu hangta kadan ka jingker khu mo pinpet komisioni sepo jela jongi habati am kiti jeliu bah banang ta ki don ki marpo khando ki ba koridor kalau kum takat menginang ti katang inang yo ken ya kita ki mar ki ba koridor ki mar ki ba ken jaman sim ki jing shisha ki ba ken jaman sim na kan ka ktien ke jong blai bat sai shin ba ni ka por nga kwa ban pule na kan ka ktien ke jong blai menen ngal akran sha phang usamla riuspa mo ukli yo chisu ang kunoi kai babha kumno ngan le ban yo ye ke jing im bom jikut u jisu ang dan babha re dei tang blai dei tang wei bo taw long blai babha ta hang tang kwa ban biang hang ni ke sni halor ka ta ke subject bo jisu ang dei tang blai babha te kumno jisu ang pat syapang yeladi hatu ang along basniaw ne ngalong babha ini pulih ka por na ketien ke jong blai bangangat ka ketien ke jong blai kanang ai jing su thu kanang ai jing sha shu yangi shapang uni ujisu udaine umdei babha ujisu daladi ong yakini ki ketien na pulih ka ni ka por no yones kalong bisipo ka dekat ka bakat we ong ngalong unong ap lang brat ubabha uta unong ap lang brat ubabha u aitino yala ka jingim nakabenta ki lang berat. Ngasrubang bau jisu ong pat yal bihang ni ngalong unong ap lang berat ubabha. Bat aba ong unong ap lang berat ubabha wei tau nong ap lang berat atau dei tang tau nong ap lang berat uba long utau nong ap lang berat hagak kam ke jong u ku ubri ubapet bu syarai ki lang berat kita ki lang berat sisa ki ba mo kita ki lang berat ujisu hak ni umut bu ang adai mengat unong aplang berat babat uding do bali bom itu kilang berat menyalam tu kilang berat uang ni mengang adai ta unong aplang berat ubabha bamano bali kilang berat dei mangi kita kilang berat jong u baru David uang kumni uang utrai ulang unong aplang berat jonga mano badai unong aplang berat jong David udai utrai we ni utrai udai blai baru ni ublay uday utaken unong aplang berat ubabha. Baru ubabha kat kum ke jing ong jong jisu day tau ublay babha kabamut u jisu uday unong aplang berat ubabha. Ublay ubabha ubalong unong aplang berat na kabenta jongi. Baru ni ublay ubabha ulay ayu waitino yala ka jing im na kabenta kita kilang berat jongo. Kumamenin ngila ekran ni ka subject bau jisu ong itu samla rius pa wang komno lada mekwa ban yo isha ke jim kilik dino aki baro akat ka medan bal di nanta sai ke baduk pa di nanta sebut inga pentelino eladi bangi iyang ni bau jisu udai ma uta unong aplang berat ubabha ublai ubabha ba aitino ilaka jingim na mataki lang berat ya kaba udah aitino udah pentelino yeladi bat hadu ke jiap oi ke jiap ke ding penaken na kamenta kita kilang berat jango tadi ta kwa bano ifi ni ke ski ke mametala da la sha skor ba ka ktien ke jong blai la da fiti ba ka ktien ke jong blai fi i ba u jisu da la di we explain open shai ni open pau ba u de unong up lang berat ubabha unong up lang berat ubade
try ubalong blay. Tadi tahu Jisu de blay unong aplang brot ubah ublay ubah. Tadi tahu orang fi lada fi syam ya kena ketin ke jong blay. Isyam shisha kan ya kata kajing shisha bau Jisu pelang uday ublay. Henry utau babela umlong unong aplang brot ya ubah kita kilang brot kim day ukmi eu suri ba wan te ino ya kita kilang brot baru pet yak no te usuri ukem nyat yaki baru pensa kema yaki utau babela upet yap te na ba ulong ubabela baru sunyau syapang kita kilang brot ngalong utau nong aplang brot ubabha te nga itu ya laki jong barla itu ya nga dalaki jong ngalong utau nong aplang brot ubabha nga itu ya laki jong Jisu itu kita kilang brot ki jong u. Lada pidai kilang brot ki jong try la itu ya pi dau try. But piru pi itu ya try bau deu e. Lada pila itu ya Jisu vi iu Jisu deu bah. Lada pila itu ya Jisu vi iu Jisu bau deu ba e. Lada vi itu isha Jisu vi itu bau deu blay bau try. Tadeng tahu Jisu itu yang ngi, ban ngiru ngi itu ya u. Mano itu nong ap lang brot itu iki lang brot, bagi tagi lang brot bagi itu yang tahu nong ap jengki. Tadeng tam ladang ngim day ki jong try ngim itu you try. Ladang ngim day ki jong u ngim sung thu eru syapang jong u. Ngi ken bet bo Jisu uday tang way na kita ki. Nong lebha ningi syong yu de way na kita ki bakraw ki batri ne way na kita ki nong ye tholo pa bakraw kumta tarter Henry ladang gila itu si sayo Jisu ni tip ba une uday ublay ni tip ba une ulong ubabha ublay ubabha God is good magade katam but man lagapor ulong ken Tading tahu nong ap lang brot ubabha ule nom dei tahu ubabha an reu pen pau ya kata kajing bha da ka ba ukloy ban yap na ka benta ki lang brot ki jung ban pen im ya kita ki lang brot ki jung da kata kajing yap ki jung ule no eke baro ka ba udan u no ka khatneng u no ka buram belai u no ka ki eke baro ban wan ban long duk na ka benta jungi bat da kata kajing duk ka ba uwan Boleh ulang duk namar u ai no ya kata spa jo hangi. Pada kata jing ruspa ke jok upan ruspa yangi. Baruan long duk no eladin na kabanta jong apa jong fi. Tadi intan ko apa nang fi. Ladau ni ula ban ne kan ne ubha palap te. Ubha gum no fte u it ye kita. Ki bedang dan haga pop u it ye kita ken. Upan pau shenal ke jong jing it ki ju. Ba men bangi long ki ba pop on kaktim ki jong blay. Jisu IT uyap yaplin na kamanta jong ikan. Tadi inta ubha kan ubha kum tagen. Ba ubha IT no ikan jing im ge juna ba kinong pop. Kenang begini kinong pop kin yo im. Kenang begin ruspa kata ka bagin jabat sem. Bagin yo ya kata ka beneng. Bagin yo ya kata kin ka bom jukut ke jongki. Ka jing im ka bom jukut kan. Badi inta ngasu it plat utra. Yo shuna no ta ko mu Jisu. Tadi inta ko abang ifi. Lalu film it you Jisu lalu film buat you Jisu lalu film sungu you Jisu Pila miss something lagi sih im kejong pi. But let's sing a lot of fila long kibriu kita kibriu kita biet kita tip ya kejing sisa kita sungu you tahu bela leba. Nanti kita sungu it you tahu bela it yaki. Kita matla kimi i kata kita kelut si kimi sungu kata kita klem jingmut le si kimla ban pai pang ya kata. Ndoi kita ki badan ya ka khamat ki i ya Jisu ba udai shau blai ki snow ya ka surga jang ki snow ba udai blai bat ki dan ya ka jingmut ka ba shai ba ka jingmut ka ba sutho ki dan ya ka jing shampang ya ka jing tip ba ya ka jing sta ban itu ba Jisu udai blai ubah Bangeng iklan kerkoi fi ini kesini, malah fi dan Jisu ke jing im ke jong pi, pin i be ke jing bha ke jong ken.
Pinyo ibe ke jing baha ke jing in dwai ni ka por ka bamenta in dwai bu trai unang ai bor fi in dwai bu trai unang yalam ya fi bu trai unang pensle ya fi bu trai unang ai fi ka ta ka jing sha ya ka ba finang la ken ban but yu jisu ada na preng ju fi ni ka por ki bapat pediang yu jisu pediang no kat ba ka por ka dang dan ka jing khang ka dang play ka offer ka dang dan hado menta ya ka ba pinyo ya ka jing im leng ba u jisu christ ken ini dua yang ni kapor mental lagi empat priang yu Jisu pila ban buat lang bat nga ni kapor ong kum ni ong try Jisu nga aingu ya me ha ni kasni banga snug thu menta ba me dei u blei u bha me bha do kata melayap na kabantau nong pop kum nga melapen em yang nga ni kasni ban nga ngai try kasnam jame ka sat yang mình long na utrai jonga mình long unong pen im jonga mình aduk menta kasni ngan mani yame Jisu pen shai yanga pen dap nga do men sim bakoi bang la ben shakri yame how men sim bat haga jing shisha haga tengu Jisu amen amen prai na koi fi ha bang ngai kini kini tangka senjam ka baningkong ni ka senjam baby step ni ta senjam ko mi khlung badak syukam kadang no shibun kita ki senjam ka ba phi ban kam nang ni shikmat balada fim pat su thu ba ka jingkhang jo ka podnet ka play na ka banta jongphi pila banwan shakani ka jaka ngi yo ban ya duai ba phi ni yo ban ya slok ba phi ni yo ban ya tei ka nang ka tin ka jong blai ba fi nang la ban san ba yai san ba ka ba fi nang long rang ba ha ka tin ka jong blai bangi trying ker khu fi nga pentip yang sa isien bangi invite you fi ngi khat so ba ya fi shakani ka jeseng la ar phukandai ba lai phau tarek hang thi po so tham auditorium ka jeseng si sa jan kan sedang na do ka prabajem step boroshi sning in don jeseng but jeseng duai kan lo do prabajem step si sa jan pakum ta ter ki jeseng ba sing try ru na do ka shpau bajem step ter boroshi sning tadeng ta ni invite if ngi khat so ba ya phi bangi tep o bleu le ki kamba na ba ka jing im ge jong phi one mat idala de ya ge jing ba ge jong trai but sa shi se ba ngapen tip yang ya phiru ni khat so ba ya phiru sha ka bible school ka khasi bible school ye ki form ni la dap ai kum ta ngapen tip ya phi ba phin wan no kerki sim no ini ki form kat ba ka por ka dang don kat ba ki seats ki dang laj tadeng ta one join yak ni ka Bible school banga ngai pin mi nang ni ki breu ki balak kerku in sedang yak ni ka Bible school na do ni bena April tadeng ta dang dan stang kat to kat ni di kita yo one no kloi kat ba ka jing khang ka dang play kat ba ki seats ki dang dan one khat su bha ya fi banga kermen bani i ki dor ki jong phi bani kendo ya phi bang yo ani kai ya phi na ka tin ki jong blai train kerku ya phi mis ki do yang la shai ka sni train ta ka buram ju amen kublishipon kini ro jimpitip na ka por ba ka takalong khat su bha ya fi ha ka arb kundai ba lai pu trek mangindon ya ka jeseng ka ba kerpang hang thi hapo so tham auditorium deng tangi kini ki jeseng i pelong kanang nagam ta jongfi nam ta ki ba pang bishitom ki bedan ki jing sha te sha khom ki por ki jing sha ban ya boman inget agar pun dai ba lai pu trek kini iya kamba ka jong blai try un pen khia try un pelaj manga khat so bhai fi wan ya lam i ki ba pang bishitom la pi pang el dir wan try un pen khia kini golong ka jing pen tip ba form jong ka bible school ni la pelaj ade heng ta i khat so bhai fi fin join yak ni ka Bible school ni sedang no na do benai April deng ta ka por ka dang dan ta stang ka tok ni tayo e ki sit stang diet so bha ban wan join fin yo ya ka snow yo ktin ka jong blai yo ki ji kai na ktin jong blai ba di ka fi lar ban san ha ka ktin ka jong blai ka dei da ka jing pen pau ka jong blai ya ka bangi la penlong ya ka ni ka Bible school na ka benta ka jing men toy ka jong fi what no miss one shim no ki form ki jong fi masa join no ya ka ni ka school na do benai April. Try and kerkuye fi ngin saya Shem. Bless you, Lord. Blame tak Amen.